Ka kmie jong u Raja Raghuvanshi uba la shah pynïap ha ka por ba u leit honeymoon ha Meghalaya ha ka taïew ba la dep. Ka la ong mynnin ka sngi ba saw ba ka Sonam Raghuvanshi ka la ïalam da ka lynti kaba bakla ïa u Raja haduh ba un duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad ka kyntu ba kan phla ïa ka kam runar jong ka ha kaba ka la leh. Ka Sonam ka la ïalam bakla shaba palat, kumta ka dei ban ïathuh ïa ka jingshisha baroh kawei. Dei ban set ïa ka ha phatok haduh ba kan da ïathuh ïa ka daw balei ka pynïap ïa u Raja, la ong shuh shuh ka kmie u Raja ha ka ANI. Katkum ka PTI, ka kmie u Raja ka pait dohnud bad tuid u mat kthang haba ka kynmaw ïa la u khun uba la khlad noh bad ka la ïai kylli ha lade balei kumne ka wan jia. Balei ka Sonam ka la pynïap ïa u khun jong nga katba ka dang pyrkhat ha la marwei burup ummat na ki ngap jong ka ki tuid. Ka Sonam lem bad ki paralok jong ka bad baroh kiba ïajan bad ka ki dei ban shah tohkit bniah kaei ka jingbakla jong u khun jong nga bad balei ka la pynlong ïa u ban shah pynïap. Ngam suk ka mynsiem miet la bad sngi bad ngan ïai ap tad haduh ba ngan ïohsngew ïa ka jubab na ka shyntur jong ka Sonam, ka la ong ha ka tnat pathai khubor. Ka la pynkynmaw shuh shuh ba u Raja Raghuvanshi bad ka tnga jong u ka Sonam ki la jah rngai ha ka por ba ki leit honeymoon ha Meghalaya ha ka 23 tarik jong u bnai May bad ha ka 2 tarik jong u bnai June la lap ïa ka met jong u Raja ha kawei ka riat kaba don hajan kawei sawdong kaba don ha ka thaiñ Sohra kaba la tip kum ka Cherrapunji. Katba ka jingwad ïa ka Sonam ka dang ïaid shakhmat, ka la mih pyrthei ha Ghazipur jong ka Uttar Pradesh ha ka por step jong ka 9 tarik jong u bnai June bad ka la pyndem noh ha khmat ki pulit.